Ka Kasa Hills Autonomous District Council kala deban aipor hadu nyosngi ban aya ki jubab sa kinong penya jong ki kerdap lum khajna jong ka council kabala sha khang kerdap no hak sngi bar hagi bor penya jong ka Riboy district. Na kaliang chief executive member ka Kasa Hills Autonomous District Council uba penya sings em ulai itu ba ka council kala deban pan jubab lane pha da ka show cause notice sa kinong penya ki kerdap lum khajna hadin ba kalayo ya kijing ujor na keseng kendongnya atrok ya kijing le palat jong ki kerdap la ban penkan mau bagi bor penya district ka Riboy district kala khang kerdap no ya ka wei kerdap lum khajna jong ka KHADC ha umdihar ka badon ha surokba national highway nriu hadin ba kalayo ya kijing ujor ba kadon kijing le bian habakali halor kani chief executive member ba penya sings im ulaong ba kedai ki kerdap kadai joka council hakabala ai ban penya syaki brew shimet halor ke jingujor bala yo ka council hakatayo bala dep kalapan jubab hapo nyosni bala da ka jubab na kinong penya lan kinong simwai kambiang ka council talade kamban se ban khang no ya katai ka kerdap habakali halor ka hukum jong ka sarkar ban pha khang ya baro ki kerdap hasilenter ka national highway uba penya ulaong bagi kerdap jong ka council kidai badon da ki postnam bat kum ki kendon jong ka six schedule ba ladon lai bor ka council bandon ya ki kerdap kata hadin bala menjur da high level committee bala kli da menteri rang ba chuchu ba penya juloong ba ka jingbu ya ki kerdap kalong ba ki don ki kali barjala ki bawan kit mar klem da don ki kot isla bat benrap chuchu ba ka jingbu ya ki kerdap kalong kum ka jingbiang ka jaka la jan sansni yaki tu ki tolgit ki ba la dep banwan I complain da ki seng jong ki nonya trop bakadan ka jingle turmur na ki nonglum hakabini bakata ngala syukos ya kitu ki tolgit mentala jan shtayo tingi ipod news ngi bakin jubab de ngatbet mentasngi kila jubab nem nama keempat kot ne sekat kot lashan ne singi ka syukos de lada kim jubab yaki no ki ba ya palat yake ka bala pathat na ka council dengan bansi berhak khang wat na kalian jungiru bagi orang hab syukos kemun kini ki bukan set up the council kidai jom ki council lala ke jom ki department kum ka provision jom ka six schedule hindrai nomor babun kidai ki ba la list out syaki private parties kadang kawe ka high court order kabala penkesan ya ka council bangin la ban bu yaki lasi yaki private parties te hindrai teng let's say nak santali ar lightly don kiba kitu ki agent ki le thurmor confirm penbai ki ni kam abai de ki kali kiba one room ko me khlian ki ba mi kumta ki ba kit mata te yakum kini ki tolls hakino no ki jaka ki bala identify katkum ka complaints ngila pha eka syukos ye kini ki lasi ban ladadep ban jubab ini bede kunu syukos nakal yang ke isi kan seshim ye karai ke bede bende ladai ba ladai ngilap sisya bagi le palat ike ke baptha ka council nimban se ban hap shim nakarai hap karai kini itu kata yang syam kamdai ra dangshen keladon kami dia report ke bakunta kaba segi ong ba nakal yang CM la keno KMC kat kum ka media report nakiway pat giba pensno kata lain nakal yang jungi undon kum kata nama kadai bi ka property kadai bi ka order naka council te ya kata ngaku apa dipensyai bat kabar pat kat kum ki complaints giba layo habidi kita balik palat ia kajing betha jom divisi nomor kata masuk orang bangi la dep syukos ban inpet akan ni syukos ke ba nakalian dungi ngin shime karai ban ia karai dan syukwa ban pentip ru bala da kidon ki balik palat ia kajing betha ni imban se bat ban hak nakalian jong sarkar dangsen dan kini keniat banai la dep mi te hukum ba sya bandu ya kini ki check gear di an la de jong council ni jong department han sidingkan tolls jong council kimdai ki badang sedang mentading tayo shi benai
kini lah deki post nem. Ini kelak pakang no gitu. Henry nak kalian ke high level committee ke belak clear ya kini committee do chief minister la betha ya ke DCA department bandan ke jing ya penbaik maka district council. Te kakum ki provision jong ke 6 schedule ke belak aibor hangi ngila banbo ini tolls. Henry kadi bandan pak ki jaka ki bangila banbo. Let's say yok kidai ki jaka ki bakim ki ban pentut ya kali kawan ka traffic ya ki way kumah kita ki jaka musya te bat kumjuru kat kum ka working plan ki ba ngila dan ki bla da submit ka government ngila submit tang ki ba kini ki ba ibiang ka jaka ki badan ka lebai let's say ki badan kam man check kum man shu an kusai ka trading by non tribal regulation act kiba pun ha ki kali kiba nabar jela kiba dei jong kibar jela kiwan khai shane klem kot klem sla de kum ye kini manu ban detect namar ba ki dei be ki kali kimdan office support social law kimdan office support megalia de namar takadau da kabadan kini ki checkpoint ngila ban detect ngila ban wat bania kini ki le you ki khai you but ke ka jingdu nong ki prejungi te yakum kane ngibu yakini ki tolls on trade by non tribal khnang ban nim pen shulur ban nim pen shulur ye ki bar jilla ban wan khai kat bamon chakni ka prejungi